khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka KIF, Kun Khmer Federation of India, ha ka sien kaba nyngkong kan ïoh ban phah ïa ki lai ngut ki samla ba na ka jylla ban leit mihkhmat ïa ka jylla bad ïa ka ri India baroh kawei ha ka jingïalehkai Kun Khmer kaban sa long ha ka Can Do City, Vietnam, bad kaban sdang naduh ka 1 tarik haduh ka 8 tarik u Nailur 2026, kaba dei ka First Asian Kun Khmer Championship 2026. Kine ki lai ngut ki samla ki kynthup ïa u samla Rishan Skhem P Lipon, uban ïalehkai na ka thup Senior Male 56 kg, u samla Obinas Warjri na ka thup Senior Male 48 kg, lem bad u samla Ïalamjingshai L Mawlong na ka Junior Male 45 kg. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka 28 tarik u Nailar ha Shillong Press Club, u Bah Babit Kharsohnoh, u Secretary ka Meghalaya Kun Khmer Association, u la ai ka jingkitbok kitrwiang ïa kine ki lai ngut ki samla jong ka jylla kiban leit ban mihkhmat ïa ka jylla bad ïa ka ri India ha katei ka jingïalehkai. Shuh shuh u la pynpaw ba na ka liang ka association ka don ka jingkyrmen ba kine ki lai ngut ki samla kin wanrah ïa ka nam bad ka burom ïa ka ri India bad ïa ka jylla baroh kawei. Ai khublei ïa u nongbud nongthaw ba la sumar ïa ngi naduh ki sngi ba ngi la pynkhreh ban leit shapoh Vietnam. Te nga ai khublei ruh ïa ki hynmen para mo kiba la kyrshan ïa nga. Te kumjuh ruh ïa kiba ha ïing ba sem, kumjuh ruh ïa ka shnong ka thaw bad ki paralok. Nangta don katto katne ngut ki officer kiba na ka tnat department pher pher kiba la kloi ïa nga ban synñiang ha kaba ïadei bad ka jingleit jong nga shapoh Vietnam. Te ka jinglehkai jong nga kane shapoh Vietnam, ka jingïoh lad jong nga kane ka dei kaba nga jop teng hapoh Goa jong ka first Kun Khmer. Te nga ïoh ba nga jop to, nga ïoh gold medal, te ki la select ïa nga ban leit shapoh Vietnam. Te tang kita hi. Phi pynkhreh bha? Ka la shu long hi ban ong haduh kata, ban batai ïa kata ka pynkhreh ma, hynrei kumne te ngi la pynkhreh lut hi na dong sha dong. Naduh ka practice, naduh ka jingleit shatei. Kumne jingïalehkai phi hap ïa bok, hap ïa kick. Ngi hap ïa bok, ngi hap ïa kick. Te kumwei ne ngi shu mynta kaei kaba khmih lynti lyngba kane ka jingïalehkai? Ka jingkhmih lynti jong ngi te ngi khmih beit ban wanrah ïa ka riewsoh jong ka jingjop mo, ïa ka burom ïa ka jylla, ïa ka ri kumjuh. Khublei shibun baroh, ka kyrteng jong nga dei Rishan Skhem P Lipon, nga shong nga sah ha Nongmynsong. Bad kaba nyngkong eh nga kwah ban ai khublei Blei Trai Kynrad ba la don ha kane ka, ba la ïarap ïa nga naduh nyngkong, ba la don ryngkat bad nga ha kane ka lynti jingïalehkai jong nga. Bad kumjuh ki well wishers jong nga, ïa ka shnong Nongmynsong, kiba la ïarap ïa nga, i local MLA jong ka Pynthorumkhrah constituency, i Mama E L Hek. Bad kumjuh ïa baroh khoit, ngam lah ban jied kyrteng ïa baroh, tangba ïa baroh kine namar ba nga leh crowdfunding, ba ïa te ki la bun te ngam pat lah ban jied kyrteng ïa baroh, tangba nga kwah ban ai khublei ïa ki baroh khoit, khublei shibun ba phi la ïarap ïa nga ha ka lynti jong nga, ba phi la support ïa nga ba ngan ïoh shapoh Vietnam. Jingpynkhreh jong nga ka ïaid biang naduh nyngkong, te kumjuh artat beit don, nga kem artat beit coach jong nga i Bah Babit Kharsohnoh, i ba don ryngkat bad nga ha ka jingpynkhreh jong nga ïa mynta kane ka Asian Championship Academy kaba don hapoh madan Rting, Meghalaya, hapoh madan Rting. Bad nga la sdang lehkai naduh snem 2023. Phi, Hynren? Khublei phi baroh. Te nga ai nguh ïa Blei Trai Kynrad ba la don ryngkat nga naduh kane bad kumjuh ruh u la ai la sumar ïa ngi naduh kine ki sngi. Ka kyrteng jong nga ka dei Ïalamjingshai Lyngdoh Mawlong, nga shong nga sah hapoh Mairang Mission, Nongsiej. Te nga ai khublei ïa u Minister Sport ba la ïarap ïa nga bad ïa ki MLA, ki MDC, bad kumjuh ruh ïa ki bahaïing hasem bad ki kur, kumjuh ïa ki paralok. Bad ngam lah ban jar kyrteng mo, ki bun ba la ïarap ïa nga. Te kumjuh ruh ïa ki teammates jong nga kiba la ai mynsiem ïa nga na ka por sha ka por. Bad ha jingshisha, ha por ba nga tip ban leit lehkai te ka jinglut ka long ba bun. Te nga la ngam shym la nud kein ban tur shakhmat. Te hynrei na ka liang ka ïing pat ki la wad jingïarap na shane shatai, kumjuh ki mama ki bad kumjuh u coach ruh u la pynwad lang. Te nga sngew ban ai khublei ïa baroh. Ngi nangne, ngi wan na ka Kun Khmer, Meghalaya Kun Khmer Association. Te ha kane ka sngi nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw mo, ba la ai ka lad kane ba ngin ïa ïoh ban ïadon lang kumne. Bad ngi wan hangne ban kitbok kitrwiang kine ki khynnah lehkai, ki don lai ngut ki samla kine kiba lehkai ba shim bynta sha Vietnam. Kaban naduh 1 tarik haduh 8 tarik u Nailur, kaban long ha Vietnam hangtei. Te na ka liang ka association ngi sngew ban, kata ngi sngew ban kitbok kitrwiang ïa kine ki samla kiba la ïa pynlut ka por ka sngi ban practice bad ban shim khia ïa kane ka jinglehkai. Kane ka jinglehkai Kun Khmer ka dang dei ka jinglehkai kaba dang thymmai ha Meghalaya, dang shu dep sanction. Te katkum ngan pynphai khyndiat shaphang ka Kun Khmer, ka Kun Khmer ka dei ka jinglehkai kaba originate na Cambodia. Te bad mynta ngi sngew sarong ba ngi don kine ki samla kiba la ïoh ïa kane ka lad ban shim bynta mo, ïa kane ka First Asian. Te na ka liang jong ngi ka association ngi tang kata hi ngi sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh bad jingai khublei ki paidbah kiba kyrshan ïa ki, iwei pa iwei ngi khynnah. Hooid ngi khlem lah ban ïoh ïa kane ka lad ban phah shatei khlem da ka jingsupport jong ki paidbah, ki nongkyrshan, ki kmie ki kpa jong ki samla. Bad kumjuh ruh ïa kito ki paidbah kiba la noh synñiang iwei pa iwei, ïa ban ïarap ïa ki ba kin leit shatei. Namar ka leit international ka jinglut ka la kham bun hi. Te kata hi. Kine ki samla kin mih lashai janmiet ka baje fight? 9 baje janmiet. Te haba ngi phah sha ka jingjied ïa kine ki samla, u Avinash i la wan lehkai national 2024. Te 25, last year. Te bad uwei u samla u Rishan, te u la wan ban shim bynta last year. This year mo, this year, Cambodia, bad la ïoh bronze medal jong ka World Championship, bad u samla Ïalam, te u samla Ïalam ba la long uwei u ralehkai ba la paw khmat ha jong ka kickboxing, ba dang shu jop shen ma kane ha Indian Open, la jop pyrshah ïa Palestine ruh, na kata ka daw la jied ïa ki khynnah tang kiba long experience bad kiba la lah ban perform ha kata ka level ka jong ka Asian. Te kane ka jinglehkai bun na ngi shane ngim pat tip bha namar ba kane ka jinglehkai hynrei ha ka Asian ka la long jinglehkai ba la slem ha Kun Khmer mo. Te ka Kun Khmer ka long ki shim na ka ktien Cambodia te, Cambodia. Te kane ka jinglehkai ka syriem kumba long ka kickboxing, Muay Thai, kumjuh hi. Shu pher tang ka kyrteng, hynrei ngi don lang, ha kata ngi don lang ha kane ka Kun Khmer, ngi don tang ïa ki limbs. Ngi don lang hi kata ka punches, kicks, elbows and knees. Bad kajuh bad clinching kumba long Muay Thai syriem kumta. Mano kine ïa khun pyrshah bad ri ïa u? Kane ka dei ka first Asian Championship, te ngim pat tip kan tylli ka ri kan wan shim bynta, hynrei nga tharai kine ki Southeast Asian country mostly kin wan beit. Kumno na ka ri India jong ngi don ki khun te tang na ka jylla Meghalaya? Na ri India jong ngi, ngim pat ïa tip kane ha kano ban leit namar ba ngi na Meghalaya shu ym phah kane ngut hi, na ka state jong ngi ym phah kane ngut, hynrei na shatei sha bar ruh lehse ki don, ngim pat tip ruh ïa kata ka total te. Oh, kin sa, kin sa. Te haba dei kane ka jingïakai. Te ngi namar ba ngi dei sha thymmai mo, ngi pat dep ban register ruh long ban haduh hata ha MSA mo, ngim pat dep, te ngim pat nud hi ban ïaid shakhmat ban pan fund ban pan ïa. Te ngi shu sei i na ki ka sem bad kumjuh na ki paralok parajor, kita ki local MLA jong ki. Te kum katto katne ngut ki well wishers kiba kloi mo kiban ïarap ïa ki. Ha India ka la don em kane ka association? Hooid, ha India ka la don. Tangba ha India ruh kim pat lah ban ïarap. Pat lah ban ïarap. Te na ka jingkhun jong ngi sha, ka jingshim bynta jong ngi sha Vietnam ka long ba ngin ai mynsiem ïa ki samla mo, ban ki samla kiba ïeit ïa ka martial art, te ngi kwah ban plie club, te la ha nong, ha long, ha kano kano ka sports, ha kano kano. Ngi kwah mynta kum ka association ngi, haba ngi ïohi ba ki khynnah ki don shisha ka jingthrang te long katba lah ba plie, namar ka jinglut ka dang duna compare bad kiwei ki association ba la ïakai, compare bad shu ong namar ba ka jinglut hangne ka long bad tang jinglut baroh trai kano 1 lak 2 hajar. Te ka la don ka jingkhun ha Meghalaya, kum ka Em, ngim pat lah, namar ba ngi dang shu dep sdang shen, tang pat da sdang shen ïa ka ri shen te i president burom burom jong ngi, kham lah ban poi lang mynta ka sngi, i Bah Bajop Pyngrope, bad i vice president jong ngi, i Bah Ivan Syiemlieh, te kum nga kum secretary, bad ine kum i organizing secretary, i Bah Pynshailang Kharsyntiew. Te bad kito ine i member ngi don ki athlete mo.